Ke Palestine kam dai ban sutu bekla. Ngi klem hiar thma ya ke Palestine. Henry ngi hiar thma Persya ya ki nong syun jongi. Ki bedai ki Hamas. Ki bedon hanong ba Gaza. U Prime Minister jong ka Israel. U Benjamin Netanyahu. U lapan map ya la ki sipai jong ka Israel. Da ke bau ong ba ngala bakla. Ha ke ba ngala keno. Ya ke jingduna jong ki security force. Bat ba ulo ongru badai na ka jingduna jongki dai na ka takadaw kasedon ka jingsya hiar thma jong ka Israel. Henry mentapat u Prime Minister jong ka Israel ula penmap naki bakadai tang ka jing bakla jong u. Bat kat ba ka Israel kaladawa bun sin ya kile no Hamas ba kin pelai no ya kibriu jongki ki ba ki lara bor ha ka nyu tarik ha kapor ba kilawan ban hiar thma kendit kensan ya ka Israel. Ka jubab jong ki leno Hamas. Kalau ong ngin supply ya kibriu ki ba ngilara bor ki bedai kibriu jong ka Israel. Henry pidai ban penlai chwapat ya ki nriu hajar ngut kibriu ki jongi ki balai syak set potok ha keleng saudong ki jeka baper ha ki benta jong ka Israel. Ka Israel kum ban pen urlong ya ke jing thmu ban pen du jaj no ya kile no Hamas bat ban la wat ban pen kala no ya ka sensar ka khadar hapo Gaza Strip. U Benjamin Netanyahu ulo ongru ba ka thma ha ka ban kong lani ka pat won ka lakut menta ngin sedang no saya ka pat tu ka bomut ba kin hiar thma no narengkeu lani ka ground invasion tikum ta sipai IDF jong ka Israel. Maria yo ya ka hukum na Prime Minister jong ka Israel. Wud kilarung syagasa. Rengkat kitup kiman bat kitiar yele. Kiba kila ap bat penkre da kitayo. Kiba layang lupa hasenda bat ka Gaza. Kiba dang ap tang ya ka hukum. Lanu kin yo ya ka hukum. Bakin hiarno sya kibenta jong ka Gaza. Henry tang marsuyo ya ka ne ka hukum. Klem dapen slam kila her wud syapo Gaza. Bat ka Gaza Strip kala tedem hipum ha ka jingpoi jong ki sipai Israel lembat kitup kiman bat kitiar yele ki bahar kom ki ba klain bor ki sipai jong ka Israel maryayo bandrung sya Gaza Strip kila target ya ki saus pa san photeli ki jaka ki bala suba badon ki leno Hamas unong aitin jong ka Israel uloong bat ula pensyai ba ka Israel kam sem lahir thma ya ka Palestine. Henry kelahir thma Persya ya ki leno Hamas ki bedai ki nong syun jong ka Israel. Bat kumta ka Palestine kam dai ban sutu bekla ya ka jing hir thma jong ka Israel ya ka Palestine. Om sem ladai ba ka hir thma ya ka Palestine namar ka hir thma ya ki leno Hamas ki bedon ha Gaza. Bat laong syusyuru ba ki wei kiri bambarjan kim dai ban sim kabu nane ban kensyot cucu ya ke Palestine. Namar bakam day katma jong ke Palestine. Henry kadai katma jong kileno Hamas bat ke Israel. Bat long cucu om sem ladai ba ke Israel ka basdang ya katma. Henry kadai tang kajing jubab lani kajing penpai ya ke ke ba kilale haswa. Bat om sem ladon jing tmuru ban penyap ya ki mensim ki belului. Henry ka Israel karan nyale kat bala ban pelat jeki na kajing mensau. Lani wat na kajing yam. Watla kile no Hamas kila pendon kam ya kiri upaj ba. Bakin penlong kum kasti ya da na kabenta jongki. Kublai shibun ngin sai sempat hak ki video.